Hakapor bampoi perkhat bat hakapor padang dei ka kenta tre jong ki saungun hakawai ka yeng mau ka badang sna pan bah ka to kat ni ka badon kam ban pan peraya ka kenro bat ka slam ka kenro ka baki pen pra ringkat bat ka slap ka klem kan san bat lam sha ka jingja ba sausi ki saungut ki samla ki bala tre hakani ka jaka ki dei na kasnong pathau ri bohoi district ki bala tre hakate ka yeng bun mala uwai udai bala man saujur bat la rayu usha civil hospital de ki pat ba ban yo ya ka jing sumar ki pat ba ki badon hajan kate ka yeng bun mala ka badang sna ki la yo sngo ya ka jing hala nang ta uwai pat ubala sakut hapo ubala syaban hakate ka slam haka baki pat ba ki la syam jenjar ban sayo u namar ba umte brushu kat badang wan poi ki pat ba ki la yarap daga bapun pra suki ya kate ka slam bat weng ya ki kat tu kat ni ki mau blong bat lala ban say ya kamet jong u kaladon ka jing yam briu hapadeng kitei ki ba u ya trailang bat ki parasnong maria yo jing tip ki bor pulit fire and emergency service kila poi ban ajing ram kam hadian pat lawan poi ki bor pulen uba khlat akan ka jing khlam ka slam latip kerteng kum uba jelen manggu uba dang arfos nem kerta ya kamet jong uniu samla lara sha civil hospital na ka benta ban le ya ka badon kam